Ubah proses di Sokumi amili kemulai konsumsi dak jisokia lo kamarten ka Jakarta nyut kabelas lembah bat satang bekandap no haki khniat nem. Ula kentu juri ki bor pnia snong hagnong ba slong bat sabar kanong ba slong bakinung kapna ban ajaka banthe nyut. Hakuju por lo ong bak sarkar jela keladon ni kapisa ban thi jaka bat ban penkala jaka the nyut ringkat ki jingpen kre ki bobiang. Ulo ong bakalong ke ke wasngokia nomor ka sarkar jela watla kala persang ban wat jaka the nyut Henry imat ki dawar snong kidon kambhai ka jingimir jingmut. Kalong ba kumno ikhmat juga mulai ngada kuat kalong ba sarkar dong kamul bengno kat nong kloy nang bahaya ketika jaka syagwi pada gi benta jong shelong dia sarkar hi gila kan syai ba ka pisa ban thiet jaka kaladon bat menta kala poi kapor kalong ba suka kala thu bagi donru men gi donru isnong gi thau ban nakaliang joka kaladon defy scam kan mde po la mde po shlong ne khamja na shlong tega dep under defy ke jaka tega syong sarkar ban jit chanu ke jaka ban the ni nyut de jingker pat ni jonga ya kitu kisnong ki ba ka sarkar ka thmu ke ban thiet ya kitu jaka pelong kom kan manta kom ka ba kom ke jaka thanyut la ne ka dumping ground akwa ban nakaliang jik pai ba ke ba syong hatu jaka ke sumha kalong ba nakaliang jongki nakaliang joki kalong ba kinsya baga sarkar kan thit jaka badhang den nang tu pelong ya tu jaka jiking ko wi jaka ya ban nakaliang joki pai ba shlong non thenyut ha tu jaka ti kani ka point ke badon kamha apoi kan marba ko mo kalong mata kathika marten ka jendam mata ka marten sausan sendam ka marten kadam tada kadap ka thi ngam tip syo bangin ya bread ikinyut kinyar jongi lagadi hamulai tingam tip syo bangin bread ikinyut de to mabri mulai ko nu ikhmat hi bedan ke jing kli dapai te kapor baka tika jaka ladap tika di kementa jonga ya kaban perkat rengkat berki usnong ka thau berkat ruwa usnong berki seng bhalang berkat selong bat baro ngin perkat e ka jaga sino ka jaka ka bangin bread kinyut bangin bread ikinyut Leman thiet ke jaka ya kaban pelong kom ke jaka thanyut kata ka first option par ka bangating mga kalong poi ka por bam sya thanyut su hada ka por sya bakan jia ngakwa nakaliang joki porok sing thab dana po shlong par khat ba kai ka ban kaman le khanong bangi nang banang le phi ka nom bo jinge ki nong song snong mar men gembolong matahi nakaliang por ka snong gem don su ka jaka ba he gem don ki badan yi no sem thik tang yeng sem phlau ba he don jaka thanyut tinggi don kam lakajong ka hinyut nam ta ka jingbit ke jingbiang ka bade jogi nong song snong de sai sien nakaliang jonga ngadaban khiam ha ka bade bat nakaliang jongki nakamata kiba nakabanta kitu ke jaka dam tak tu jaka kiba nakaliang jong nak sarkar sajid nakaliang joki pelong kum kawin ke jaka man hanyut pe ka jingkwa nakaliang jonga ka long songha ban ko lem ya pelem nam ta ka jingbit jingbiang je pai ba kelas astom kat ni banmat ya ka jingsma banmat ka jingsma tung banmat ikam da ya ka wis ka babru shlong te balai ki wishnong ke mikit ya balam te ka jingker pat na kaleng jonga nam ta ki shnong subhaya kit lem ya balam ya rablem mek sarkar nam ta ka jingbit nam ta ka jingbiang ka badai ka long jong ka jingkhot jung suba ka badai nam ta jong ki shnong ki thau ki ha pa jong po ki jaka ka jongi jingker pat nakaliang jonga ya baro ki pai ba jong shlong ba gi ba kham jingar kum ju ru nakaliang jong ki dabas nong senglong kami seng samla endius baro ngong to ni pe lang ini pe lang nakabata ka jingba ka jingbian ka bre jing pai ba na mata ga bagin yo ya ka jaka thanyut ka ba thanyut ba thamai de kaning abu khmat jing pai ba dengan soban kentu kum ikhmat nakaliang jong mulai konsihi baro koi subharap lem mi ka mulai di fiskum ka jebriu kani dia labnong kani di kam ka beritam tada nakaliang jungi ka long kani dia kam bangidon kam ngilaya teli habubon kiliang masuk men teli kani ru nam ta ka jingko ju suba panam ta ka jingko jikya jungi lang baro